kaba karpang kaba ngadon ban ong na kawai ka kenten jong rustat kaba ong kumni nakajing im kiru kraw ngi sothu bangila ban kentiu ya kaburom hakajing im badangsa ngalaram menta ngam sngo ngasngo thu ba kadai kajing penya ke jong blai ngam sngo se ngasngo thu balada unong thau umpat ailat ladanga kwa jubor kamlong hanrai ka ka banga don ban rai ban ya thu api galong ba ngidai ban yai ne ekani gaman sim ya khon ga jong ka parti BPP lani ka parti pra kamtai tang ka parti ya khon election kumula ongi presiden rang ba jungi ba ardan ka parti pra lani ka parti BPP kadai ka parti ka ban ya khon persya ya ka bamsap ya ka jing le silang khamat ban rat deng khong ya ka jing duk kata kadai ka jing thu jo ka parti bat hakini ki lais nam bat nang nei sakhamat ngin nang wan ban pensai ya phi amdai bangi ngi wan tang hakani ka polling jong phingin pendap ya baro ki sunong ki sanpho artli ki polling ban wan ai khublai ya phi ya ki nong thabut ki ba e ban pen smotho ki babon kata kadai ki jing thu jongi naka khandai spa laipo prabut kabadon hakani ka polling japung ngayo arspa khandai punho bat ka ka history ka ba phila thau ka longba nadu mansua nadu bat yo thabut kadai ka tam jong ki party sing hanrai manta la break ek record kani kadai ka banga comentam bat plank ngapar khat yala de ka jingle ka jonga ki babun ki ai man sim yanga bangalala ban pen khen ya ka record ka ba kamla shu bandam lanu ru kani ka record ka ba phila ai kamla shu bandam na ka jala ka jongi ba kadai ka sim ka banengkong ka parti duk hakaba sedang ka parti pra ki ong very poor party ki ong parti ka ba duk tam na haden bala job saumut ke mele lapan kala ya kawai pat ka kerteng very powerful party ka parti ka badon bortam bat manta PE daga jing chania jong phi ki pajba daga jing ainat jong phi ki pajba nadu MP election ngathai phimba be banje du MP jong ni manswa ki pajba ki ong ba le yu pha le yu upra umpoi se chero ha parliament un syong bam so ot ki babun ki ong ta PE menta kai ka kamram ka ba u MP jong ni le baro kiwai kim ju yo kran han MP jong ni yo ban kran na ka banta ka jing jong ni pajba kata ka ba ngi yo ka ba ngi jet ngathai ka jing jet jong ni MP kamlong ka bala no ai nangta ka jing jet jong ka dongkram consensi ka jing jet jong ka maulai consensi jong ka maurang kreneng consensi bat jong ka north chilong ki saungut ki amle kam simlong ka bala no ai maki ki trai la ka jong ka kam bat kia khun kia saj ha assembly na ka banta ka jing jong ni pajba bat ka jing jet jong ni kini ki khat nyongut ki MDC bat prangut ajantia kam simlong ka bala no ai kam simlong ka bala no ai tama menta dang don tang sibanai tam pinsu I ki kam ki ba kraw ka ba ka party jong ni kale na ka banta ban wanra ka jing kala la ka de district council la de ka jila la de hai ka ba nga kumunong may khamat ubala sim ka rai ban sakhi di ka pajba nawan ban ong na phi khublai sibon pajba khublai sibon amtang ye ki ars pa khandai bot kinong thabot hanrai nga ong ru khublai sibon ye phi ki khandai spa laibu kha bot kinong thabot jong ka japung konsan polling station phila ai ka jingsania phila karsan bat ka banga sngoban yathu sarong aphi ki ongkum ne don ki ba ong kini ki 100,000 khandai spa khandai punyo but ki dei ki bala ngam jing pra ki ong lakan tai ya ka hajar lakan tai ya ka san spa lakan tai ya ka arspa lakan tai ya ka shasau ya ka shadut ya ka do siang hanrai kilale ya ka badai ngiyo ya ka ta ka buram ki 100,000 khandai spa khandai punyo ngiyo ya ka ta ka buram hatro kamdai ke jing sarong yangi hato kamdai ke jing so sarong yangi bakiwai ki ong ani ne bukarsan prate
trim jicha thong da pisau nyap rei thong da janyo nyap rei hajan nepi hagi wei wijeka ki ong kini hagi kene election baldap ai wei jang kercha ban pisa aspa kile gunta gi wei party ngi tham ai CPR hanrai nilayo saw hajar khandai spa khnai punyo kene ka burom jongi ki paj ba kare ka burom jong ka party pra ka bas dang nangkong bangi yo kat ni manta ki ong Pita pilale eka badai. Kiba bon ki paj ba abang ngalai sigi jaka ngala persang ban lek ai kublai hayo hasurok terter tang bangam smohun ke mansim. O mangadai ban poi ba sino. Ban ai kublai ki paj ba. Na naga banta kani ke jing kersan ke jongpi. Ngam poi ki sinong jongpi ngala poi tang ndripu prat ki sinong. Naka arspa nyopo tli ki sinong hapu konsensi jongi. Ladamu ngapoi sispa sinong ngatrai sipo hajar ngalayo. Ngapoi tang ndrupu prat lagi sinong ru ngayo saw hajar khandai spa khandai punyo mundur mapi iwai haka simit ngala khen kiwai ki party kidon ta ki phog group kawai ki meeting ki poi ki yad ka kali siphau khandai tali ladadon siphau group khandai phau tali ki kali ki punon kam banelap election kapai ung phriang la khen ar hajar kawai into you khandai photeli ki poi chil lak thrap pho tang ba yung phriang simit kam dai su ko bakai ngi marwai ngaya rangkat berkini perlok ladai sekali ka thai ngaya lang berkini perlok samo ek ngaya marwai ka bai Lebna phiang. ton ki ba ngaya da ka kijat ro hanrai ka ei ka ba ngas ngo ban ya thu sarong a phi ngiyo katta kade ki jing e ki jong phi kade ki jing ngo thu ko jong phi nagabanta kalawai nagabanta ki khon ki kti ki jongi kumta ko pajba nagaliang jonga habang wan sapi ngamdon spa ngamdon pisa ngamdon ksiar ngamdon rupa ban ayapi hare nga ong yapi ublai sibon ublai ngker khu yapi ta ka banga ngawan ban ong api bat ka e ka banga bu yapi ban perkhat manta ngirang don nagabanta ban ya kendu ya ka MLA election arjar arpukra deh ngi mentangi don arpusan ngirang don salai sinem Wilar de ketawin minit hakajing perkhat jonga ngan ya thu ya kata hati ngatrai nga lada ngadai babik makna sibut sisnem tangayo denam lada lai sinem iyo lai bot deh lada wei uyo lai bot into yo sawajar khandai spa khandai punyo kau arjar prang ini yo kena khasan hajar tam atau kamdai ba ngilara thong hangta tengah bu api kamat ban perkhat lar phis ngo dai la kumno ro nga phi dai ban yo lai bot hakini gilai snam la ngila ban yo katta ngatrai ndon jing e siu yangi hau arjar apu pra taka chong api ban perkhat ya kata la phis ngo dai na tama ka e ka banga sngo ban ai ka burom ka jingero ke ka poling japung kalong ba pila thau ya ke story ka bakar pang hapo ka mau shinu konsensi pila thau ke story ka bakar pang ka ba amla chu ban pendam mana kini ki snam ke baladap ngila ban perkhat chi thai ya pung di dang big pila ban ong ta hanai menta ban rat den khong ka jong big ban rat den khong ya ka bamsap ya ka jong le chiliang athrai ka daire ka jong perkhat bakla ka dai ka kajong perkhat ke badai ta kata barok ki san pho arti poling phai khmar rei poling japung pyo ani mai start pa japung ne kyo dai ka burong ka ba phio ka dai ka ba nga yo te yi haban sngo sorong ne ka burong ka ba yo tena ka dau nga ong tar ne yai tre sitom ban le ga nu ban penkala na ka ba sniu se ka ba bha nga thai simpor ba talada nga chim rai nadu man sim phi chim rai ki longkamai ki chim rai ki samla ki chim rai nadu man sim ngathai anjong e rai hakawai ga sngi naka khandai spa laipo phrabot ngin yo khandai spa laipo phrai la dai la sngo thu pan ba haba ai pisaw chim rat ai janyo chim rat te sa enbor no la giwe tan rai ka ya ka ba nga sngo sarong golong ba wat la da nga job re makanaw chi yo ban sin cha khat nyomut chi cho kata hate discount bat kaya ka ba kumba ila kular haki kapat ong phi ki pajba ila chim ka senjam
Mano diskansel ki an hadu khat ar khat lai ngot. Han re ka parti yi an tat nyongot. Bai ibu tat nyongot ban penduna ka onglut. Ya ka pisang pajba. Ile tat nyongot ki yen pentelun da kita ki nyongot ki nagabanta ka jong baha jong pajba.